U Robin u la kohnguh ban leit sah hangta ha jaka ba ri khunswet. Hynrei kata ka briew ba ri khunswet ruh ka dom riang bha. U Robin u la ïakynduh paralok ha jaka ba ri khunswet. Ki paralok jong u Robin ki la ïa pyrkhat ba kin ïa phet noh hangta ban leit bylla noh shawei. U Robin bad ki paralok ki la phet. U Robin u la ïoh da ka kam ban ap parking bad ka jingsiew ka long 900 shi bnai. U trai ba ai jingbylla ïa u Robin u ïeit bha ïa u Robin namar u trei hok ïa ka kam. Ynda la dap kumba saw bnai ei ei, u Robin u la ïoh ïa ka pisa ba ai bylla. Bad u Robin u la leit thied kawei ka mobile phone bad u la phone ïa ka kmie. Ka kmie haba ka ïohsngew ïa ka sur kren jong u Robin, katno ka dap da ka jingkmen. Ka kmie jong u Robin ka la ong, "Khun, phim tip katno nga ïam pang nud namar jong phi. Shaei phi don?" U Robin u la ïathuh lut ki daw ha ka kmie. Bad u Robin u la ong ba ngan sa wan sha ïing ban wan shaw ïa phi mei. Ap ynda nga la ïoh pisa ban thied kawei ka ïing ngan sa wan shaw noh ïa phi. U mama bad ka nia jong u Robin kim pynrwah ei ei ïa u Robin namar ba um dei u khun jong ki. Ka jingkynnoh jong ka nia ba u Robin u la tuh ïa ka pisa 1000 ruh kam don nongrim ei ei ruh em namar u Robin u khlem tuh ïa ka pisa jong ka. Te ha kawei ka sngi u Robin katba u dang ap parking, la wan uwei u briew ba i khaiñ bha. Bad une u briew u la shu peit ïa ka jingtrei hok jong u. Katno u itynnad bad u kwah ba un khot noh ïa u ba un trei noh bad u. Uta u briew u la kylli ba katno ki trai jong kane ka parking ki siew bainong ïa phi. U Robin u la ïathuh ba ka jingïoh jong nga ka long 900 shi bnai. Te uta u briew u la ong ba ïa leit bylla noh bad nga, ngan siew ïa phi haduh 3500 shi bnai. U Robin u la ong, em ngam treh namar ki trai kim shah ïa nga ban mih noh hangne. Uta u briew u la ong ba khie leit khot ïa ki trai. Ynda ki trai ki la wan, uta u briew u la pynkham da ka pisa ïa ki 5000 tyngka, bad u la ïalam noh ïa u Robin ban leit trei noh bad u. U Robin u la ong, phin ai da ka kam aïu ïa nga namar nga ngam dei u briew uba leit skul. Uta u briew u la ong, ym donkam ba phin nang phin stad, hynrei ngan ai ïa phi da ka kam ba phin shu leit rah beit kine ki parcel. Bad ki la tip hi ki trai, u Robin u la kohnguh bad u la leit rah man ka sngi ïa kita ki parcel. Te ha kawei ka sngi katba u Robin u dang leit rah ïa kita ki tiar ban leit ai ïa uta u briew, ki pulit ki la ap lypa ïa u ha kata ka jaka bad ki la ïoh kem ïa u Robin lem bad uwei pat u briew uba wan shim ïa ka parcel. Ki pulit ki la tohkit ïa u Robin shaphang kita ki parcel. Hynrei u Robin um tip ei ei namar u khlem peit ba don aïu hapoh jong ka parcel. U Robin u la ong, sir, nga shu wan bylla te ngam tip. U Robin u la shah set 3 snem ha thanat. Ynda u Robin u la don hapoh thanat u la ïakynduh biang sa ïa uwei pat u paralok ha thanat uba don lang bad u. Une u khynnah uba don lang bad u Robin u la kylli, phi leh aïu phi sa shah set hangne? U Robin u la ïathuh ba u la leit bylla bad uwei u briew uba khaïi martuh, te ngam tip nga la shah kem kylla ha ki pulit bad nga la shah set hangne. Uta u khynnah uba don lang bad u Robin hapoh thanat u la ong ïa u Robin, ynda ngi la lait hangne ïa ngin leit bylla lang noh bad nga sha kawei pat ka jaka. Bad un sa wan u boss ban wan shaw ïa nga hangne bad u boss jong nga u kyrteng u Benjamin. Ynda u Benjamin u la wan shaw ïa u khynnah ban pyllait noh ïa u hapoh thanat, u khynnah u la pynithuh ïa u Robin ha la u boss. U Benjamin u la ong ïa u Robin, da phi la lait nangne sa phone beit ïa nga, ngan sa wan shaw ïa phi ban leit bylla noh bad nga. U Robin u la ong, to ngan sa wan. Ynda u Robin u la lait ha thanat, u Robin u la dap 16 snem. U Robin u la leit biang bad ki paralok barim jong u. Ki paralok jong u Robin ki la ïathuh ba i mei jong phi i la phone bad i don hapdeng ka met bym koit bym khiah. U Robin u la leit peit ïa ka kmie sha ïing. Ynda u Robin u la leit sha ïing u lap ba ka kmie ka thiah pang ha jingthiah. U kpa mar shen wan u Robin u la ïohi ba u Robin u la kham leh ringbah. U kpa u la ong, o, la wan u khun ka ksew. Lada me don pisa te leit pynshim dawai ka kmie. Lada mem don te ih ka mat ïap hangne hi. Ka kmie jong u Robin ka la kmen bha mar shen wan u khun jong ka. Bad u Robin u la ong, ïa me ngin ïa leit shim dawai noh sha hospital. U Robin u la phone ïa u Benjamin ba un dang ai advance ka pisa ïa u 1 lak. Bad u Robin u la ong ba ngan sa wan trei noh bad u ynda i mei i la khlaiñ. U kpa Marson ïohsngew ba u khun u don pisa haduh 1 lak u la leh ak mynïeit ïa u Robin. Hynrei u Robin um peit ïa u kpa tang khyndiat ruh namar dei ka jingleh u kpa jong u haduh ba ka kmie kan ïoh pang katne katne. Ynda u Robin u la ïalam ïa ka kmie sha hospital, ki doktor ki la lap ba u klong snam jong ka kmie jong u Robin u la mong bad sa tang khyndiat un sa leak noh. Ki doktor ki la ong ba la slem palat, kim lah leh ei ei shuh. U Robin u la sngewsih namar u khlem ïoh ban phah sumar ïa ka kmie ha ka por kaba biang. Ka kmie jong u Robin ha ka por shiteng synñia ka la ïap noh. Ki doktor kim lah shuh ban pynbat da ka machine ïa u klong snam jong ka kmie. U Robin u la sngewsih kthang namar u thmu ban wan shaw ïa ka kmie khnang ba un ïoh ban pynkmen ïa ka kmie. Hynrei da khongpong ka long, u khlem ïoh wat ba un pyndih tang ka um shisha moit ïa la ka kmie. Ynda la dep ban tep ïa ka kmie, u Robin u la khreh ban mih noh na ïing ban leit bylla noh sha jaka ba u kpa un ym ïohi shuh ïa u. U kpa u la shu peit ïa u Robin namar um nud shuh ban ong kumno kumno ruh namar u Robin u la sdang rangbah. U Robin u la mih na ïing khlem da kren ïa u kpa wat tang shi kyntien ruh. U Robin u pyrkhat ba dei ka jingleh u kpa jong u sa ïoh pang ka kmie haduh ba kan da ïap noh. Bad dei na ka daw u kpa ba u Robin u khlem ïoh ban sahlang bad ka kmie. Ka jingleh u kpa jong u Robin haduh ba u Robin u isih ïa la u kpa namar um kheiñ ïa ka kmie jong u. U shoh beiñ ïa ka kmie jong u haduh ba kan da ïoh pang bad u Robin u la duh ïa ka kmie. Lada phi sngewtynnat, sngewbha like, share bad subscribe ka channel. Phi sngewtynnat kane ka jingïathuhkhana, sa comment.